Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 49, ka dkhot 8 haduh 15. Ngan ong ha ki koidi, ale mih, ha kito kiba don ha ka jingdum, pyni ïa lade. Kin sa pynbam phlang artat artat lynti, wat ki syntai shyiap kiba synlen kin sa long jaka bam phlang. Kumne u ong U Trai, ha ka ïa ka jingai ei nga la jubab ïa phi, ha ka sngi jingpynim nga la ïarap ïa phi, nga la ri ïa phi bad nga la thung ïa phi ban long ka jutang ïa ki paidbah, ban tei biang ïa ka ri, bad ban pynbynta ïa ki nongkynti kiba sah shrah. Kin ym thngan, kin ym sliang, ka lyer kaba shit tyrha bad ka sngi kin ym pyndik ïa ki, naba uta uba isynei ïa ki un sa ptin ïa ki bad un ïalam ïa ki hajan ki umpohliew. Ngan pynlong lynti ïa ki lymbah baroh, bad ngan kynton ïa ki lynti bah jong nga. Na pdeng kine don ki ban wan na sha jngai, kiwei na shatei, kiwei na sepngi, kiwei pat na ri Sainim. To rwai kynkaw, ko sahit bneng, to shad kmen, ko khyndew, to kynhoi risa, ko lymbah. Naba U Trai u la pyntngen ïa la u paid, bad u isynei ïa ki briew lajong kiba la nod. Ka Zion pynban ka la ong, U Trai u la ïehnoh ïa nga, U Trai jong nga u la klet ïa nga. Ka lah mo ka kmie ban klet ïa i khun lajong iba dang buiñ, ne ban ym leh ïeit shuh ïa i khun ba la kha? Wat lada kine kin klet, nga te ngan ym klet ïa pha da lei lei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 145, ka dkhot 8 haduh 9, 13 haduh 14 bad 17 haduh 18. U Trai u long uba sbun bad uba isynei, uba suki ban bitar, uba kyrhai ka jingïeit. U Trai u long uba bha ïa baroh, u isynei ïa ki jingthaw jong u baroh. Ka hima jong me ka long ka hima bymjukut, bad ka jingsynshar jong me ka neh pateng la pateng. U Trai u bat bad u pyndep ïa ki kular, bad u leh ïa kiei kiei baroh da ka jingïeit. U Trai u pynïeng ïa kiba la kyllon, u kyntiew ïa kiba la pyndem. U Trai u long uba hok ha kiei kiei baroh, katba u leh u leh da ka jingïeit. U Trai u don hajan kito baroh kiba kyrpad ïa u, kiba khot kyrpad naduh ka dohnud. Ka Gospel katkum u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 17 haduh 30. U Jisu u la phai ktien ha ki, U Kpa jong nga u trei barabor, te nga ruh nga dei ban trei. Te kumta kita ki Jiw ki la nang wad dong ban pynïap ïa u, ym dei tang ba u la pynkheiñ ïa ka Sabbath, hynrei u la ong ba U Blei u long u Kpa jong u hi, bad ha kane ka rukom u la pynïaryngkat ïa lade bad U Blei. U Jisu u la jubab ïa ki kumne, Shisha shisha nga ong ha phi, u Khun um leh ei ei da lade, u leh tang ïa kaba u ïohi ba u Kpa jong u u leh. Ïa kata kaba u Kpa u leh u Khun ruh u leh, naba u Kpa u ïeit ïa la u Khun bad u pyni ha u ïa kata baroh kaba u hi u leh. Un sa pyni ha u ïa ki kam kiba kham khraw ban ïa kine, ki kam ba phin sa lyngngoh ngaiñ. Thik kumba u Kpa u pynmihpat ïa kiba ïap bad u ai jingim ïa ki ha kajuh ka rukom, u Khun u ai jingim ïa kito kiba u kwah ban ai. U Kpa um ju bishar hi da lade ïano ïano. U la ai ha u Khun jong u ïa ka bor ba pura ban bishar, khnang ba baroh kin dup ai burom ïa u Khun ha kajuh ka rukom kumba ki ai burom ïa u Kpa. Jar u bym burom ïa u Khun, um burom ïa u Kpa uba la phah ïa u. Nga ïathuh ha phi ïa ka jingshisha, jar uba shahshkor ïa ki ktien jong nga bad uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ka jingim bymjukut. Khlem da shah bishar un leit beit na ka jingïap sha ka jingim. Shisha shisha nga ong ha phi, ka por ka nang wan, toi ka ïa ka la poi, haba kiba ïap kin sa ïohsngew ïa ka sur jong u Khun U Blei, bad kito kiba shahshkor ïa ka kin sa im. Naba U Kpa uba long ka tynrai jong ka jingim, u la ai ruh ïa la u Khun ban long ka tynrai jong ka jingim. Bad u la ai ha u Khun ïa ka bor ban bishar namar ba u long u Khun u briew. Wat lyngngoh ïa kane, ka por ka la poi haba kiba ïap baroh ha ki jingtep kin sa ïohsngew ïa ka sur jong u bad kin sa mih na ki jingtep jong ki. Kito kiba la leh bha kin sa mih pat bad kin sa im, hynrei kito kiba leh sniew kin sa mih pat bad shah pynrem. Ngam lah ban leh ei ei da lade hi. Nga bishar tang ïa kaba U Kpa u la phah ïa nga. Kumta ka jingbishar jong nga ka long kaba dei namar ba ngam leh ïa ka mon la jong, hynrei ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga. Ka Gospel jong U Trai.